Working President jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba pensengai NCA mulai tu baka daw ba banakaliang jongka AICC kala pengat iki sangut ki MLA jongka Congress Party haga jingsha suspend kalong namar bakila lej ban kersan ya ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance kaba senrop lang da ka party Bharatiya Janata Party. Working President ke MPCC uloong baka jinglej ban kersan jongki sangut ki MLA ya ka Sarkar MDA kaba senrop lang bat ka party BJP kadai ka daw ba ban suspend bat ai da ka shokos notice ya ki sangut ki MLA ka Congress Party. Habai day baka jingpen pau jongki MLA ka Congress bakim tre banweng ya ka jingkersan na ka Sarkar MDA uba pensengai NCA muloong baya kani ka benta kila ban penpau lang ha ka shokos notice ka jongki Henry lada kimweng ka AICC kan sapan jingmut na ka MPCC bat hangni na kaliang ka MPCC kan sapen ngoi ka jing ai jingmut sa ka AICC halor kani ka benta. Habai day baka jingdawa banweng no iba Vincent H. Pala nakakam kumu presiden ka MPCC ulaong ba nakaliang kisangut ki MLA ka Congress mentahi kim patla banbu ikanu kanu ka kendon namar bakiladon hapo ka jingsha suspend batkin omla ban kren hagabay day baka party. Basi mo ko abante halo kini ka kita ni ben ong halo kini ka suspension ba kini ka course notice bagi ai kisangut ki MLA. Oh ya halo kani gai ke bangai ko banong kalong tang kani kawai kajing sukersan jongki ya ka MD haka baga ka BJP kadi kawai na ka partner bai trilang ber ka MD kata kadi ka tauba ka papenlong ya ka AC ba ka ban se ban hap ban suspend ya ki ban syokos iki Ci kumba kalong mentai na kaliang jongki kisangut ki MLA ki lapen pau ba kinum wen ya kata kajing kersan jongki ya ka ya ka MDA government tu kita ni benong lo kami. Halo kani lada ke nama ngasutu baka haka syokos kin haban jubab. Lese ka jubab jungki kalau banlong gawe na kita. Lagi withdraw ni kinom withdraw. Tende ke sulung ba lada kim withdraw pa lada kim bat hadin ke jubab ka jungki. Atrai ka AICC kan syong bagan pani ka bius ni ka MPCC den hata ka por lese ngila ban ai kanu ka jing ai jingmut syaka AICC. Post lada ki kwa ya ka Congress bahkan withdraw na ka MDA kita ni ban bu kata ka condition kamlong ka badai namar kumbalong mantay ya kila suspend habala suspend ka bamut kinom la ban kren kanu kay badai bat ka party matters bat hajinya dai bat ka banong ban remove ya i mapola hajismu junga kamlong advisable ikiru ban raisi kata ka benta namar bagi they are under suspension. Jadi kapag ngako pa napili ki kulong ba kan baha bakin jubab iya ka syokos adalong ka ba ban kin withdraw shwa na kadika MDA government then in relief ya ka suspension then they will time then you can discuss anything within the party.